Ka Christmas kadai ka sngi ka bangi rakhe kerpang ya ka sngi kha jong ukhulung Jisu ha ka ba ki paj ba khamtam ki Christian ki rakhe da ka ba penphu penpheng ya ki ying ki sem jong ki batwa ya ki klor kum kadak jong ka jing pedang sngob ha ya ka jing kha ya u Jisu Hagne ka kanti ba mentang ni sakhi ya ka jing pen itnat ya ka khandailan mat ki jaka ba marjan ka ba penlongi ki breu na kaleng saudong ban wan pej kai ya ka jing itnat jongka ka jing ipu iping ka long hadu kata kata ha ka ba kilai ba bunjaj ha ka jing pen itnat ki ba bunjaj kimi ha kaleng saudong jong ko nong ba shilong langba kini kilai kila pan wan dur ha ki rukom ki ba pher ka jing itnat ka kring khamtam ha ka por jan met ka ba bun ki pajba ki tuj khamtam ye ki khna ret ki ba thrang shisha ban wan pej namar ka jing itnat jongka ladang ipai ka jing ipu iping kam dei tang ha khandailan hanrei kalaj mukra ka jayau ka mau prem ki phu bha da ki jing itnat langba ki jing pan wan dur da ki laj ha ki rong ki ba pher